Briu ke jung play wan ban ai ku play pi ke keteng ke jung jisu nong panim ki bala wani I bat yo snow lung ba kani ke YouTube channel ka kubor ka ba ublay u ai ngi kalong da kumnu ngin lat im hakini ki sgi ki basneo da kumnu ngan lat im ngihapan pinsya skor ba kenang bakan long ke jengkur ku na ka benta jung pi ke ba yo snow kini ki sgi ki long ki basneo wa Apostol Paul wa dep ong lupa hakalenong ka basan jong ka city sikinong Ephesus bat hakalenong ka basan bat kalenong ka bahandrio laong ba kumnu bangila ban yang yele hakata kasngi ka basneo kumnu ngin yang yele hakasngi ka basneo kikintinu Jesus Christ hakabakut jong ka jingkren jong u halor ulum kilong ki be dai bha na ka benta jonga bat jong pi ngini puli ka gospel ka jung Matius kalnong ka banyo kidkhot arpu saw hadu arpu nyo kini ki jing ong jong u hangni arpu saw hadu arpu nyo kilong ka nongrim ka batikna ka nongrim ka basisha arjat ki nongrim hangni sngap ong ti manu baro ubasngo ye kini kiktin jonga ubasngo ye kaktin ublay bat ubale yaki tungin sya skor ba ubasngo bat ubale yaki ublay wang ngan tharay u kum ubriu bastat u jisu hang ni ulak hot lupa ubriu bastat yau to ubriu ubasngo bat ubale ubatay yaka ying jung u halor mau siang sngap kajing kordor nakikitin ki balami na utra jisu ladang ngi ko ngo habang isngo ngila tay lupa ya kan nongrim halor jo mau siang shu jisu ang uslap uhap nang takiwa kiye silay bat kil kiye be bat ki syo ya kataga ying sngap kijing ele ha kijing im jungi kijing pang kijing stom kijing kerdu kinwan usuitan unya kon yangi Jisu ong kamsim la kelono balai na bala pensyong nong rem ya ka halor umau siang massive rock Jisu Christ umau siang ubahe ubriu ubasngau bat ubale Jisu ong ulang ubriu bastat ulah dan lupa ka nong rem ha uni massive rock uni umau siang ubahe ubalong Jisu Christ ubasnga ubat le nadu banganang samla habang sngo ye kaktin ublay ngale no mardor habang yo sngo baka ongkum ta ngale no mardor ngalatay lupa ya kanongrim halor umau siang ngalong ubastat bat kibor ka jingdum gijingele jong ka jingim kabu setan uwan banyakun umla namari ka nongrim jonga latay haloru mausiang haget khot ka baar pendriu syu Jisu uong yutu ubriu basngau bat ubamle handrai ubasngau bat ubamle yaki syusngau haying mane syusngau bapule bat baong kibriu handrai haka practical life haka jing im jungpi pim sim bat pim penterikam pim ko ngo Jisu wong hang ni ulong ubriu babi ubatay ka ying halor jang siap ngap yaw ni ubriu yakini ki patlang ki briu uslap ruhap kil ki wa ki yeslay kil ki be ba ki syo yakini ki ying ru ti kala kelon ong Jisu bat ka jingkelon jong ka kalong ka bakraw wow sngo sirkay namalatay ka nongrem halor jong uni usiap bon ba ki kristan ki phaidien de ki million ki brio ki phaidien no na ka tin ka jong blay hakasngi ka bakhaddo an rong luti wat ya kata ka bakilayo namar ki syo ba chutip tangkat to kani kimdei kinong le kim kongo banyay hakasur ka jong ublay banyay hakaktin ka jong ublay banyay kat kumbaong utray Jisu
Kani ka ketien kan lap yaki hakawai kesni. Bat ublay un bishar yaki. Kajing kelon ka bakrau yaki banget. Ki babuk teng ban ko ngu yu ublay. Ki bapen lat por ya ublay. Inuksa ibarit ki bangisi epek. Ka bening kong kajing buk teng jong kajing kela ka bamut. Wat hapala kela ka bamut ngakren ya ki bahapan yai kela ka bamut. Ngahapan yai kela ka bamut man kesni. Haka jing syai jong ka ketien ka jong ublay. Ngahap kanika repentance ke jingkela bamut kamkut ngihapan yai kela haka jing syai jong ketien ublay ngibu teng ya kasur ke jong ublay ngibu teng ban pediang yu men sim khot ban ap yu men sim khot ngibu teng bat ngimyo na ublay. Siti sikinong episasan kat prahato kanekam day mo ko hukum. Handray tulong pi kibla dap do mensim. Bon ba kipat kristan kila priang yu Jesus Christ. Kila yo ay ka born again experience. Handray amsyam la pendap do mensim bukot. Ya ka bau Jisu ang ikispar pamut ap akakamra ka bahadeng. Kibaday tang ki primary doctrine. Haka jing im jungi ki kristan ngibu teng ngim dap tu mensim ka jing kalau mengimpan haduk bandayo ngim don ka jing tengan ba ka jing sedang kumnu pat ka basipau ka ba ai na ka jing yo ka jing trai ka jungi haka kitab umalaki kelenong ka balai ublay wong wan lam ya ka basipau baro si ka ying jing show hatung ai ning ilong penman kinong lute yo blay umalaki yang ni wong bon ba ki lute yo blay ni syono yo blay ngim ko ngu kumnu syafang kajing pen baptis jong kajing kela ka bamut bon ki brio kim tre ki bu teng hakajing im ka jong ki ban ko ngu yo blay ka testament ka pathamai ki kam ki apostol ki yathu yingi ya ka jing pen baptis hadin jong ka jing kela ka bamut ka jing keli kalong hatu pilong kinong le e ka ketien Jacob nolong beningkong khot ka baar fu ar wong tolong pi kinong le long pi kinong ko ngo ya ka ketien ublay om tang kinong sngo shu wong da ka syukur no ya ladihi Pi syukur hi dalade yalade. Namar ba pimle praktis. Bat pim siap ting ya kasur ke jong ublay ya kaktin ublay. Ngilong accountable ya kaktin ke jong ublay ko ki bai ke jong ublay. Kajing bu teng kam dai ke jing kongo. Kajing bu teng kam dai ke jing kongo. Kadai ka pop jong ke jing bu teng. Kadai ka pop jong ke jing penlat por. Kabaki ang ka sin of procrastination. Ya ublay. Hatu Jisu. Umladap ang lupa haga gospel Lukas kel nang bandriu kedekot kabasau pau hendriu. Balay bapikot yang atray. Bat bapimle ya ki bangaong. Yapi. Ngiduay atray. Menmit ngiduay atray. Mensedap ngiduay ngikot ya ublay. Oh ngisngo jenjar ngikot yu try ngiduai kum ki kristan ngiduai haublay ngiduai handrai utrai ujubab ipi hang ne balai ba fiklam le ya ka ai ka mga ong ipi kikme ki pa ki sngo tho pa habala dep ong ki khon le kani handrai kim le ki bu teng hatu ngim insult yu try Hatu ngim hurt mo yu blay. Hatu ngim penmong mo yu Jisu. Ngim penmong mo yu blay. Bangim tre man ko ngu yu blay. O ki bai ki jong blay. Kaladai ka por. Kumnungin lat im. Naginikis ngi ki pasniu. Syu u Jisu Christ. Nyau kalanong gat khot ka baar puway hu Matthew suong.
sngapa om ubriu om ukristan baro ubaong hanga atrai uban yo let hakehima ki beneng sngap walang ikhat katno atrai ngisngau kalapiang Handrai utakan ubale uta ubakongu ya kamanu kupa jonga ubah beneng. Haleluya. Tang uta ubakongu, tang uta ubale. Syakmat ngiladap yakran. Bau blay berkaktin jungu kilong kawai. Ngimla man penyaklat yo blay nakaktin ke jungu. Ko gibai ke jungu blay. Ngipet ku Abraham. Haka kitab Genesis khat ar kelenong ulalong uba syikentien. Uba kok ngu ya ublay. Uba syuong bej hooj ablay hooj ngan le. Bat ublay ula kurku ulas ngau ba ke jing im jungu. Ublay ulas ngau ba ke jing im jungu enok. Namar ula kok ngu ula yat bat ublay. Kajing keli kalong hatu ngikum ki kristan ngipen ngau bamo man ke second man ke minute ya ublay. Dak bangi pusan ki hukum ki jongu bat ngipan ke jeng ai no blai bangila banle ya ke ai ke bau blai upa yang iban le kapap jong jeng boteng kasin no procrastination ngi benut ban ayo blai ngi syem bakawai na ke sipau kadai ke jongi ngim ai ngis ngau bu blay uduk ublay ukwa ka obedience nengi ukwa ka jingkok ngu ublay kwa ai ruem nengi ukwa tang ka jingkok ngu kanuksa bajanai tamu Yesus Kristus ula kok ngu lut yukpa wat hadu ka jingyap ka ding pna uang ka jingbam junga kalong banle ka manukpa haba ukpa uman yu ban ki wala ka ding pna wah ngan kiu ngan syak ka jingyap kamon jung ukpa compare ki Farisi ki Sadusi compare ki briu ki rambak dia mak tu kopor kilat mu ban sana penayu kai ka baki ong yu andai usngap ka ei ka ba ukpa ong yu hatu kala dai mo kopor yangi ban snau ka ei baka Bible ka ong ban ya ki jing ong jung ka pertai ke don shibun ki jing ong ki kubar mana ke sengingiyo ki kubar handrai ayu baka sur jung ublay ka ong piyos ngaunem hakata ka sni ujisu ong kani ka ketin ya ka bangalakren kani kan bishar yo u hakaway pakaway jong ka jing im jong u Ongi bakli ilaka jong ka jing im wat keno imay wat keno ipa wat keno ayuno ngi bakli ilaka jong ka jing im marway bat ublay kumno bangin survive kumno bangin laj im hakini kisngi kibasneo kata kalong ka jing keli ngipet kemen penkut ujisu ulayap sundan hakading pna hatu ngingi penyap tuan ya kejing kwa berai patala jong kejing im jongi ke baman la kesngi kejing melin ke basneo kejing kwa berai ngim ya jau mensi bokoi ka ai ke bok tien jong ublei ka ong ngim tre ban le ngi sait la bat yai sait la yu blei ngi sait la yu mensi bokoi hatu ngi penyap tuan ni kejing kwa berai patala jong kejing im jongi Kajing keli hang ni kalong kumnu bangin survive lani ban laj em makini kisni ki basneo. Tong ini pai bat nga kani kalong ka bakhadu. Ka gospel of Matthias sulnong ka basan kalenong ka bandrio bat kalenong ka banyo. Pai syakini ki chapters lightly. Ngini pusan hang ni kumnu bangin laj em Ujisu ang these things of mine, the sure foundation. Kay kabadan kam yung ingiban pan, kajing ay na ublay. Bangingin long kibalwet, ban stay broken. Bangin long kibapat kibalwet. Hakajing im jungi kibalak kediak kibarit. Kum kajing long jung Ujisu Kris. Matthias san lenong,
Lai haduk sipau ujisu kures ukren haga basdang jong kajing itu kana halor ulum syafang kani kajing suk ke basisha kajing suk ke bajanai ngini pusan ni ki prateli kajing suk bajanai prateli kajing suk basisha bangila ban survive hakini kisni ki basneu prateli kajing suk ki bajanai kajing suk ki basisha bangila ban ban laj ban survive hakini kisni ki basneu angwa pasal pol na bakini kisni gilong kisni ki basneu dong ini pet hangne yakini ki prateli bau jisu ladap keren lupa hakini kesama nona maung ngipet ningkong wong suk ki baduk hakamen sim suk ki baduk suk ki baduk hakamen sim ki baduk hakamen sim hatung hidupmu hakamen sim kaba persya ia kata kadai ka arrogance ka jinglong bahangamei ka jinglong ba erang ngila don lupa ya kani ka arrogance ka jinglong ba erang jong ubriu ngilong kibriu bala khabat ka pop ka jingdon jong kani ka jinglong kala don lupa ka jinglong bahangamei ngihapan kelano nakahangamay sa kajingduk jong kumensim. Kabaar, kibas ngusi, suk kibas ngusi. Kibayam nakabenta kiwaypat. Kibadan ka compassion nakabenta kiwaypat. Kibadan ka passion for souls. Yakimensim bakardar. Kibadan kata kajing snowsun ay yakimensim. Kibas snowsun ay kibaduk. Kabaladon lupa hangi kedai ka haughtiness. Kata kaba meng kaba klau no riat. Ka jinglong kaba meng kaladon lupa. Syaitan persat yakini ka bi jong ka jingmeng hauway pakaway ngims ngutu. Ngila long lupa ki briu ki bameng. Ngihap ya lek persya yakini ka jingmeng. Kaway pat kiba jamnud. Kiba jamnud, suk kiba jamnud. Kabaya persya ia kata kadai ka boastfulness. Lani kata kajing keren sarong kajing kob. Ngikloy ban kob. Banong pait lak mga. Kamla mga. Kamla kajing ong jonga. Kiai kajing peni ki jonga. Kajing kob. Ngim jamnud. Kawai pat uji suong kibat ngan bat kibat seliang ya kahok. Nabaan pendap yaki ngimdan ka jingay tengan ba ka jingay sedang ka hok kamdan ka self confidence lani ka self satisfaction hangni ka ay ka bangila don lupa ka pride ka jing sarong ha ka jing imjongi uniu Lucifer uyay bet ya ka jing sarong ha ka don nuhut jong ubriu hatungitengan bat ngiyay sedang ya ka hok. Kawai pat uji suong kiba isen ay. Hatung idon ya ka mercifulness. Hatung idon ya ka mercy ka jungublay. Ni ngilak don lupa ya ka jing nyobeng. Ngilak don lupa ngim pediang ni kentat ya kiway. Ngikloy ban kentat wuf kiba biit, wuf kiba kumta, wuf kiba kumti. Ngim don ya kata ka mercifulness. Ublay uang suk kiba isen ay naban isen ay yaki. Sa kawaypat kiba kuwait haka do'not. Kibaran kahat purity. Haka jeng imjong ki. Hato ka do'not jeng ika kuwait. Hato ngiyay pen kuwait ika do'not man laga sengi kumbadawayo debet. Pen kuwait ika do'not jeng ablay man laga second man laga minute ngiduwain kumta. Ningilap miit kemuduy. Ningilap miit yaka banpej yakiway. Ngimdan kata kadonot kabukhoy. Ngisngaw kalabyang. Ngisngaw skam palat halade. Ngilong overconfidence. Ngimyay pan na ublay banyay pankhoy kadonot jungi. Nagiting tingin paro. Sakaway pat. Kibap penyesuk. Hatungi penyesuk yakiway. Hatungi long ke peacemakers. Nengi mudoy. Ngikeno. Nengi tian bisar. Yakiway pat. Ngihapan kelak kebamut. Sakaway pat kibayok pensitom
Ke persecution na kabenta utray, ki baba ki ding pana, ki ba i yo blay, ki syak pensitom, syak keren haying, syak keren ki paralok. Namar balay, bangi im na kabenta utray, he kajing im jongi. Kani kasarman halor ulum, kini ki jing ong jonga ong Jisu, ki badon nong rim de shisha, ki balong nong rim, ki de ki principles, Niki rules jong ke kingdom ko kibriu ke jong ublay. Ka lesson ba krautam kalong nau Jesus Christ. Ngipet na ka gospel ka jong u Matthias kalenong ka ba arfway. Kalenong ka ba khatway but arfway. Ngipet hangni ka jing penmelin jongi nau Jesus Christ. U Jesus wong hikay na nga. Nabangaw ba luy-luy, bat ubarit akadonot, pinsyam ka ba jathaj, learn of me, nang nanga, for I am meek. Hatong idon niya kani ka meekness, hakajing imjongi, kajing long ba syakjam, kajing long ba jamnot, kajing long ka ba lung minsim, ngi practice na ngi pan na yu nau jisu kajing long ba jamnot, Ngipan na no Jisu ya kani kaluli in heart kani kajing sngorit akadok not kajongi kajing long barit akadok not kajongi hikay na nga ong Jisu na bangaw baluy-luy bat ubarit akabensim arteli kini kajing long jungu ubaluy-luy bat ubarit akabensim ubamdan kano kajing sngomeng kajing sarong hakajing im jungu ngingil adon lupa kajing meng Ngihap ban slot ya kani ke jengbeng, ban kup ya ke meekness ke jong utrai, ban kup ya kani ke lowly heart ke jong u, ha ke jeng im jongi, kumnungin laj im ha ke digi sni ke basneo, ngin laj im daitang habangi, nginang barabor, ngipen kok ngu ya kini ke jeng ong, lani ke jeng keren jong Jisu halor ulum, Matthias kalenong ke baarfuai utho. Ulong usim, watla ulong usim, handrai ka baningkong uba jamnun, bat ka baaru basyong halor ka kada. Tungin ya ini, hakini ki prateli, kijinglong ki bajanay, kijinglong ki kajing suk ka basisya, kajing suk bajanay, bangila ya ka banlat im, nakini kisni ki basniyo. Kini kijing ong ki jonga, ki badon nong rim, ki balong nong rim, Tongin stay broken. Hakajing im jungi. Ngin yai ne hakajing long ka balwet. Kabasyak jam. Kabajam noot. Kabalong mensim. Bat kabarit kadok noot. Hakajing im jungi. Tongin pano blay. Ngin pano try. Man la ka kalipmat. Bon aying iya kani ka brokenness. Kajing long ka balwet. Kajing long ka bapat. Bangin yai ne hakini kisni ka basniyo. Yo ba kumnu uwan nginla ikaban lajim na kinigisni kibasniyo. Pet ko ki kristan, pet ko ki briyo ka jing ublay, ya ka jing long jo ka partay. Ka jing imah ka partay. Mdan ay ruem, tang ki jing long jong ka ki ba shirkay. Ki jing long jong usaitan, ka partay ka di ka jong usaitan. Ka sistem jong ka baro ka di ka jong usaitan. Ule ya ka kat ka ba uibit. Ano yang ngingim long na kani kapartay? Ladang ngingim praktis ya kani kumnungin survive. Kumnungin lajim na kani kapartay ya kani kisigi basneo. Lamdangi praktis ya kaktiin jublay. Lamdangi penkaladorno. Sandur man lagat sngi. Siya kata ka jinglong ka karakter ka jong Jesus Christ. Ublay kwa engi. Ya ka ban penkaladur bak ila ka jong ka jingim. Ban transform ila ka jong ka jing im. Sya ublay. Sya ka jinglong ka ba na beneng. Ban bit yu Jisu ka jing im jongi. Ban yay bit yu. Lum kum ta. Nginum la ban lat im. Nakani kapertay ka basniyo. Ublay unkur kuyengi. Ublay unkur kuyepi. Aba piyos ngo. Bat ngangit skam pinlong kinong le. Ong ablay yarap yang ha. Pensyat boring abangan le ikaktiin jomi. Ban ko ngu ya ka. Man la kasi. Kanu ka ba me ong ya nga. Ngakloy ban le ya ka. Ublein kur ku ya pitong ini dwayo.
ko try ngi duai hakene ka klipmat ko mangilio sngowi ka ktiin ka jongme to penla mami ko kenrahan bangin long kinong le om kinong sngo yo bangi syukur dalade yalade ko kenrahan yarap ikini ki briu ki jongme ki bayo sngo ko kenrahan don kono ko jingbu teng haki don kono ko bakimpat la ya ka ban ko ngu yami ki penslam ya ka ban ko ngu yami ngaduai penla iki ko kenrahan ai ki ka jingjob ai ki ka jingjob ko try ngaduai penla iki bakin long kinong le ya ka kitin ka jongme daya bakile ko try kin laj im nakini ka perthai ka basniu ko kenrahan i aingo yami sa sisin pat na maka surga jongme ka balong ka kitin ka jongme akakateng ka jong Jisu amen to blain ko ku pi baro